Shubor nakaslem jong unong san hima. Daki hajar ngot ki samla nongkershan ka cockroach Janta Party mentas ngi sajan ki lependong ye kajing ki ba jai jai hajantar mantar Delhi bandawa hyar shuki ye menteri ketanat puli puthi ka sarkar deng udhar mandra pradhan namar kajing bomla ban penbet renti ye ka examine need ka cockroach Janta Party kala kam ba kala yo jingbet na ki pulit ka Delhi ban pendong ye kajing ki ba jai jai ba la sha ye ki bikin pendong jing ki hadu ka por san beje chan miet u Abhijit Dipke unong seng ya ka cockroach Janta Party ulawan poi ha Delhi na US ha ka baula khat ikinong kershan ba iki samla puli bakin wane shibenta ha jiya ki bandawa yu menteri ketanal puli puthi ka sarkar pedeng udhar mandra pradhan ba un hiar shukino halor kaching lait to ki jingkali na ka benta ka exam need ba ki weipan la seng ya ka party kum ka jingkan tho persha ya ka jingkran u chief justice usurya kan hagba ulakhat iki katukani ki breu kum kinyang kalau nadu kani ka por la seng ya ka party bar kila don hadu palat ar klur ngut ki bakershan ya ka party lingba ka jing follow ha Instagram palat shihajar ngut ki pulit ka Delhi kila pen khlan ki jing pahara ha ka link ka nongba Delhi khamtam e hajantar mantar ka bade ka chaka bakin pendong ya ka jing yakhi bat kum juru la pahara hakikat lengsun ki station rel ki jakarung jagami ki jaga sange bos bat ki weipat ki jaga bakhambu jingma Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya mankasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong bat ki galalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok